Ka sorkar Meghalaya, ha ka sorkar barim MDA 1 kumba ong, kaei kaba ka la leh bha ïa ngi, tang hangne hapoh shnong Lyngkhoi ngan poi beit sha ka thong sha ki bynta jong ka surok. Kum ka jingtip jong nga, tang hangne shnong Lyngkhoi, ka sorkar jong Lam Lyngba Bah Prestone Tynsong ka la ai 20 klur hangne. Tang hangne shnong Lyngkhoi 20 klur. Kata ym dei ba nga ïathuh ïa kaei ka bym shisha. Kaba shisha i don lang i Deputy Chief Minister hangne, lada nga bakla i Deputy Minister complain ïa nga shibit. Hynrei nga ïathuh ïa kane ka dei kaba shisha. Te kaei kane ka long ba lyngba u MLA jong ngi uba la kren ïa u Bah Prestone ïa ka sorkar, i Bah Prestone hem la kyrngah khyndiat ruh i la leh ïa kane. Katne ki bha ki surok ki lynti ki syngkien. Dei mano ba leh, dei ka jingprat lynti ka jong u MLA Bah Samlin ryngkat ka jingsbun mynsiem jong i Bah Prestone Tynsong. Namar kata nga sngew ban ong ba ngim dei ban sngewthuh bakla. Lada don mano mano ba ong ma nga uba leh ïa kata, ma nga uba pyntang, ba nga ïohsngew ba don kiba ong nangne na shnong jong ngi, nga pan map ïa kata, ba don kiba ïathuh don hana ba kam ba nga leh ma nga, ma nga. Te lada don ba kumta nga sngew ban ong ba kata kaba bakla phim dei ban ngeit ïa kata ka jingong jong no re jong no. Kata ka long kaba lamler ba lada u don uno uno lane kano kano ban ong ma nga. Lymda ym dei na ka lynti na u Bah Deng Samlin bad u Bah Prestone, ym don dam lad da kumwei ba ngin ïoh ïa kine ki sanction. Te ngam mut ba tang kita ki surok kum nga i, kine kiba don ha shnong kum kita ki um, ki light kumta ter ter ba ngam lah da lah than ban ïar kyrteng na kiwei ki skim, kiwei pat ki skim. Te kumba nga ïohsngew, kumba nga ïohsngew na kiwei ki por sha kiwei ki por ba nga ïohsngew na i Deputy Chief Minister, nangta na u local MLA ba la dep, ba kumba nga ïohsngew ba kata ka sanction ba ngi ïoh ha Sohiong ngi ïoh kumba 400 klur. Te ban ïoh kata ka 400 klur tang ka 5 snem te ngam pat ïohsngew koit hangno hangno ban ïoh kum kata. Te nga sngew ban ong ba kat kane ka jingïoh jong ngi ngim dei ban dang sngewthuh bakla da kumne kumtai. Namar kata nga sngew ban ong ba ngi ïawer ïa phi ki paidbah, to ngin ai biang ka kti kamon kadiang ba ngin kyrshan ïa une u candidate ba ka NPP ka la pynïeng khnang ba ngin ïoh biang ïa ka jingjop mynta ha une u snem 2023 ka ban thep vote ha ka 10 tarik. U candidate jong ka NPP nga lah ban ong u la dei lypa u mawlynnai jong ka sorkar. U la dei lypa mawlynnai jong ka sorkar. Kumno ma ngi ki paidbah ngi nang ban leh uta u mawlynnai, ngin pyndonkam kumno? Nga sngew ban ïawer ïa phi, ngim dei ba une u mawlynnai ngi leit bret ha jaka ka bym dei ban bret. Ngan ym mention ngin leit bret shaei mo, hynrei ai ba ngin pyndonkam une u mawlynnai ba ngin buh biang ha ka sorkar ba kaei ba ngi donkam ba ngi ka constituency ba ngi kyrmen ba ngin ïoh beit. Ma ngi la tip ba nga sngew ban ong ba ngan mention khyndiat lada ban pynrem ïa u candidate jong ka NPP kata ka long ba ngi ki nong Sohiong ngi la bit. Ngi la bret ïa kaei kaei kata ka ksiar nala ïa uta u mawlynnai kum ong ma nga. Namar ba u candidate jong ka NPP lada ngi pynjop u la don lypa ha syndah jong ka drol lane ka duli kaba don lypa ka pisa ka tyngka jong ka sorkar. Ngim lah ban lait ïa kane. Ngin ym sngewphylla. Namar kata nga sngew ban ïawer ai ba ngin kyrshan tylli tyllan ïa u Bah Deng Samlin ba la don lypa ha syndah jong u Bah Prestone Tynsong ba don hangne. Namar ngi ngeit skhem lada ngi pynjop u Bah Deng Samlin, kaei u ong Bah Deng Samlin ïa Bah Prestone ngi kyrmen ba in ym kyrngah. Hynrei lada ngi pynjop ïa kiwei kumba ong noh te nga tharai te kaba eh bha. Te ngin ïoh tang kata ka scheme MLA mo, scheme MLA kaba la ba nga sngew ong 2 klur shiteng 3 klur, in pyndap tang ïa no. Lada tang ïa hangne ha Lyngkhoi ngi ïoh 20 klur ka surok. Te lada ïoh MLA scheme tang 15 klur ha ka 5 snem, in leh tang ïa kaei. Namar tang, to ngin ym sngewthuh bakla ba ngin ïawer ïa ki paralok kiba ha ïing ha sem ba ngin kyrshan beit ïa u candidate ba don ha ka sorkar. Kane ka la